Iro try ki para banget bagi dear viewers tega jingkran jonga mentaka step kaman ai sepi ngabuk kerteng kumni. Wat ai bakam menor lani wat ai baki jingja jong ka menor. Bat ki jing jong ka menta. Kin pensakut je pi. Bat kin khanglat je pi. Khnang bapin omla banjang. Sertegi maujang jong ka jinget. To. Pi ka jingem jongi ki Kristan kat kum ka ketien jong belai ka ong bau pol ong ha sitinung rum ong bagi niat nak kata insan nak kata jinget syakawai pat ka jinget kamju kadan nak kata dau ki apostol ki ong penkrau ya ka jinget jongi atrai pi jinget let's say sedang ibarat Henry kat banang mi isnam ka jinget jungi kadai banang san om bakan no syapo ti ni habban keliyel dia bu ni jing keli hatu ka jinget jonga kanang san hatu nganang kemen hautrai hatu nganang lak ban le sibun kamba ne ngasakut haju lane nganang hiar nam hiar nak kata kadang ong check bai kini ka bang ong menta wat ai ba ki jingja ka menor bat ki jingja ka menta kin khanglat epi bapin san nakawai ka jingat syakawai ka jingat barang banget bun bahanang ni ki bapet ya kan ka video let's see ha ka jingem jong pi let's see ha ka jingem jong pi ka ba menor ka ba men shwa ni la banong ba kamlong ka ba sngau tenat let's see na pedang jong pi ki badan hagalong yeng long siam hapor ma phidang kham khna le si phimyo e ga jing it jong ukpa lani jong ka kami lani don shu shu na pedang jong pi lai ki ba sha le ben ni la banong ngala sha abuse ma kala ban long haki kami ki kpa lani ki bahieng basam le si kala ban long kadan ka jingja haga jingem jong pi ka ba phi abuse ne le ben kabala penmong fi ba phimla ban yathu eno but let's see pi sngow le ran ye kani ka e ka ba pisha pi sngow le ran ban yathu ba kadai ka jingja na gi bahieng bahasam bakani kala penbu thi jing thang ni fi kala penmong ni fi hadu ba mentale si fladan haki arpau haki lai posnam pat tan ru ibadan hadu isau posnam baka tu ka jingja ka ba men shwai pi ka jingja jong ka menor kala pen sok si thang kala pen mong ni pi let's see mdei ba phile na pi ka daw kam dei na pi re ka daw dei ni kiti ki briu let's see kile ke ka ba snew ye pi bar kala kta ya ka long ren yang jong pi kala kta ya ka ijot jong pi ngila banong baka ni ka pen long ni pi ba pin yo pang bapin kuslai habi pikan mau gidi pi kthang ngam sim bat phimla ru ban ma psu gidi bri gi bale makani ka pensakut ya pi ngakran shwa ya ka menor makani ka carry on na wayusnam shawusnam kara kani na wayusnam shawusnam at kara bat ki ka jingem jong pi kalong ngila banong pisngau lali pisngau kwa shu ban im pisngau ba shu im tang bala shu im nari pila isi ya la jong ru teng pi question you blai ru ne pi bu jingkeli hatu blai medan mu hakum kani ka jingja jama satu hatu blai hang no meja hakum kani ka jingja jama bat penlong pi ba pi msungau la shu menget hau blai let's see kita kiba pen shitam ben ya piru kidai kibale ak ru blai ngano pi sabar kiak rublai henry hapo yeng gi torshore pi let's see pi kendu kita ki jingja orang pi let's see kalong bau kpa iet pi iet siliang khamat eno pi snow ya kata jing iet siliang khamat let's see ka kemi pi kam iet pi wat kani kara kani kadan kaskar ka jingmong manong pi habadan ka jingmong endla jam ru teng kadan kaskar lani ka tu ka sok kliang lani ka along ka sok kliang bat penta phimla ban jam ban le kemen manong pi hering ong
Lek sedan na pedang jompi. Kom ki kena samla. Haga jing bam tip jompi pialang samlam dan bagai ipi kadan gajing syak lek ben. Bat pi melak ban ya tu no pi subuk ri. Ya kata gajing mong kadok no jompi pisu pi sengau lek ran ngono. Ria mentangan ong ipi. Bahaba pingat ya Jesus Christ. Jesus Christ balai ka jingat hau Jesus Christ. Ngawan ra ipi ka jingat jong Jesus Christ. Balai ka jingat jong pi hau Jesus Christ kalong ka badan kam. Namar bangan ya tu ipi bau Jesus Christ ulang eternal. Ulang eternal, ulang nabam jukut syabam jukut. Pet ngang ada ubriu, ada tang ubriu. Ka jing sedang jong akadan. Lek sing ai fi ka ketin jong belai mentah. Kajing sedang jemaah kadang dan bat kajing kot kandan hakan ni kadok ono hot hakan mensi mo blay sa tawingi eternal hari ka bas sedang jengi ko mo bliu ngimlang eternal ko mo blay ngimlang utau bam jukot reu Jesus Christ ulang ne ublay ubah benang ukpa khun mensi mo khut kini lai huway kilong bam jukot bat dia nak kata daw haba pibu ya jingat jong pi Jesus Christ Jayu Jesus Christ ulak banlet syaka menor jang fi. Namar ulak long sywa jang fi. Ulak bani i namar bau deu belai. Ulak bani i ya ka menor jang fi. Bat man pen kia no ya kata ka menor jang fi. Fi kalam Jesus Christ ngimlak li ai. La sidan kibri ki basyuklat ya ka menor ngam syum ong fi ban kelat ya ka menor. Ngaong wat ai ba ki jingja jo ka menor bat ki jing ka mentakin khanglat fi ban banang pensan ka jingat tikap dan ka jing sedang jo ka jingat ka ka bangamut ban ong ki dan ki beriu ki ba bari kata ka menor ki syutap mio kum ong tin kasi kitab no ki elek ban pen kelat dagi jing sobah pertai dan ni dan dam dei jing sobah pertai da ka jing bon kam da ka jing start jo ki bari ndrei ka sok kliang kadang dan kata kam dei ban long para banget kan sami pau hadin dalak teman lani kan sa pentut ngan ong pi pinumla ban iit ban ma gitu gibri ndrei ya ngini let klong no shwaya ka menor ka ka badan ba pi mata ngini ya klong no da ka ya ka menor haba ngiyok ban klong ya ka menor ngiyok ban klong ya ka sok kliang bat ban tau thmai pi Jesus Christ kamwan tang pan pen bha ban le no piam kini ki surak menta pi igi snam no oh la khoram no pi ais da ka wei ka leer na lor ngile mtam ni ais da ka wei ka leer rei o Jesus Christ jule ta ulet shaka menor jang pi u klaus nan ai ka jingim ga batmai nak ta da wong nu wong ngan klau no ya to ka do not mau jang pi bat ngan ai no ka do not do ban ngan bu yo mensi makhut pi ai mensi makhut kamot ka jingat hau Jesus Christ kale amno ka amtang baka pen bha ka thau thmai le sip para banget pi sulat jingisang pi kari kani pi let jingisang lani pi mlet ru ngam tip ya kata dari pi ra ya kani ngono nakawai snam shawai snam nakawai ka tayo shawai tayo na wai bana shawai bana pat pimla ban kelat apa pi kan mau gi beri pi isi pi bu ti jing thang pim kwa pi le ban kelat reng ong le pi ong ai gi pi ka kubur ka baham ta ba na la da pi kwa ban kendu yang ngiru wan sigi jera jing dua ngila ju pen le bon sen gi gi beri ki ba sa ka menor ju ki ba ya kendu gi jing ka mentaro kila la lut mentang ngau ngala long way oh ngala long way kuba ka menor macam bat nga bitari gidi beriu gibele ko le ben andre ya ro yu trai ngong ngalong ka saki ka bau belai ule mno ula pen kia itu jingmong ka do not ngala la ban ma gidi beriu bani iya ki ban smile bangam dan yesu ho ngam yang menjur bat ke ka bakile ngam yang menjur bat ke ka bakile basniu andre kat ngakok menong bangala yo khia ka do not ka bakhia tin jong blai ko no do not bakaman no kalong ka jing khia igi khalen shiing na fina puli ni kitab sam lada ka do not jong pi ka pat khia lada ka do not jong pi ka mong pi su pretend pi su le na bar
Rengak kuat bani tu ipi bau Jesus Christ ulak ban let sya katakan menor jampi ulak ban weng lot itu berkhot ban aya donut ke batmai bapin it you ban haba piken mau bapin mau yaki balaja piken mau kalong pen ban kabor pi haba piken mau ki jingjang ki basneu ka jingim jampi jaka menor jaka menshwa kalong pen ban ublei pen ban wai ka streng pi mau kom bajayo Joseph kai ke bau ja kupa jong iet bai hanai ki henman henbau jong ki parado para snam ga snam jong ki le no ki tap de shatliu man bau dang khna ki di siginong Ishmael men baru kedang khna men bau dang dan kamba ya kupa ba dia ka kemi hanai la sha separate no kila isi ya am tang kata namar bau dan ya blay bat upoi shadow kaye Potifar bat hang taru orang pi shum ailat ya kata ka jingmong naki henman makile hanai namar bau blay udan pindah puli nak kitab mo pin puli ya nak jutang gabarem pindah puli nang tu pilap bakak Bible ga itu namar bau blay udan ringkat bat ka yeng jauh Potifar kala roy sim kan mai ta jing syale kho rei utrei sim ailat bakata ka menor bat kata ka jing jang komentar kan khanglat iu bat ular roy ka yeng Potifar kala roy rei hapnang gitaru wan sakatuka tengah jang Potifar kale kumno ka kwa brai bat haba kamla ban pen ngop yu kita gijing le auria ni gijing le kelim kala bisni bat kala pen ngop yu haduk bau hablet syaka along nalor bau la le ba hari semla ailat haka along ru namar bau dan yu blay wat ha along ru utu unang pet ya ka along ula penlong ni bakham rang ba banyak rap lang ni ha along am tak kata ulala banyak rap ya kitu ki armut ki bapok sniu ni bapok bawoi sniu mar woi yak no ha ka jing interpret ni ka jing batai jong Joseph ya ka dream ya ka jing jong ka jing pok ba tu wei ula poi biang siem ban trai biang tu wei ula sya krai klik no ban nang taru ipi namar ba blay momun siem jong blay dan rekat ban ha kata ka jing syate perkat katakan mentar onong ipi la syate syak ko menchwa begini kiken jeri ya ka ga bau hamle no Joseph bagi blay dan rekat ban nata sim ailat bahkan progress blay nang train ngam ndai bau dan reu Joseph ka jing perkat Joseph ka smau tu baka dan ka jing dai sim lai ailat baki ti jing le jong kin men jong kin ban khia yu kin pendu yu kin pen khuslai kin penyam sim ailat baka jing le jong lak jong Potifar sim lai ailat baka jing dan jong bendi jong mentah kan tek marau hanrei ngi bau blay open dan kam yo Joseph leng baka bendi ban long tau nong yalam ubah kraw tam kam kendit yo paru baula nong penlat jong pertai tengah itu ipi para bangai lesi ka menor jong pi kala jakham kala ijeli kala iutung kamat kibriu ki bapat pi om dan ni tem dan Yesu bat ki ben ki kho ki isi kat bapi kendu ino ya ka mentaro renga itu ipi lada pis ngau tu ya kani pis ngau tu ya Jesu pi dan ya Jesu pi dan ya blay ko bau Joseph ladan katakan menor yang fikan long very powerful kan long kabadan bor ba kan long kabaklan bor ya ka bau blay unsa penden kam ya katakan menor juga jingya fi bapilaban ai men sim ki bai kumbang ngalaban ai pi mentah kumbang akren ya fi da ka bor jong men sim bakut ya ka ai ka menor ka baja jong amat syua ngala bread secondong bangla snow how Jesus Christ mentah bang penden kam ya katakan menor ka baja kam bang long powerful ban keren ya fi ngam keren ni ban rajek ngak keren ban ra yo Jesus Christ bawat lah ka menor ka yutung ban bala mentah dan gajing roi ka ongi piu blay ula ban pen kela ya ta ka jing ketang jang pi ka jing kiang tiang
Teka ka ba pidei ban le mentang ong ni pi sakawai ka benta ka ba pidei ban le ban weng no kata ka menor pimla dal di ban weng ka menor namar pimlong syabar jong ka menor pilong hapo jong ka menor hapo jong ka menta hapo jong ka lasai pidan kam ya uta uba long eternal uta walong syabar ka menor syabar ka menta bat syabar ka lasai bata deu blei jong ka Bible Jesus Kristus no kaban ningkong du pidan kam ban weng no ia kan ga jing bam ngat bau blei iet ya pi blei iet ya pi bam jukut para bangat iet ya pi ho kat ba pinang yo sngow igini ki kentin jong aki ngam pi Jesus Christ iet ya pi wat lagi ti ki keme ki pa jong fi ki baken jado ki le ban le kho pi ka bam chuang wat la tu samla untuk tengah jempi oleh banyak pikan mau pidan wei blei ubalak ban pen kelai ya ka menor ubalak ban pen kelai ka mentah lek si nalor ma pila ba ya ka menor henry piyat mentaru ka ba ka ba tasam ngai thu ipin reu new Jesus Christ la da pi pai no shu ka ba ningkong kadan ba pinang tra Jesu ngawan bat kita ke jing ngam don la chu ban ya pa shinu wat ai la baka pertai kan supen tap et miao kita ke jing ja jang pin rawat ra shu trai wan ra kum ba pilong ong trai ji sunga wan menta man syong mei ka menor jong mei ki jing jang ma plalut la da pidan ki syakri jong bulai ki badan yu men sim khut let syaki ban pla ya ke balaja let kini rap ban penduai pipi dan kam marwai pimlak namar bau blei upha igi syakri jong blei upha yu Yohanes nang pen baptis blei upha apostol Paul blei upha apostol Petrus blei upha ya apostol Yohanes blei upha igi di khat armut senran bikin let yalap ya gospel bikin dan gajingnya dai bigi beriu ngong ya pi let si pimlak ban yatu inu pi sngo let ran wan sigi syakri blei la da pi sngo sluru wan ngan sa ai number hang ni ngaju ya rap igi babun gi beriu bak na terwai pi bakam dai syu ka bor jama ada bor jong men sim khut lang bak tin jong blei ani rap pi wala pi dan ka menor ka ba iutung ka pi pimlak ban yatu ngin dan gi syakri ngin sngap ya pi bak ngin ra ki lambat pi ban duai ba pinyo ban lat lut na kanin ba pinyo lat lut Jesus Christ usat khut na snam Jesus Christ wan ai ga donut ka batmai bat kata donut jang pi ka khia no ba pinyo khia ka donut bu yo man sim khut wa ya ka tin ju bat pin sakan ma ya ka menor bakam ban kia syu pi namar balai ha ka jingmong ka donut nganong ki men simbaman ru ki syong pi mta ki men simbaman ki wan man keren fi wan man tersyur namar kini ki men simbaman ki di sngo tanat man syong ha ka iutung jaga mendor bat ka mentaru ki sngo tanat man pensitom yu beri naror mdai u belai ba pensitom pi mdai u belai ba shan roi namar ba pim sngo thu igani kan nong rim namar u belai utrai kat kum kan nong rim jong ka Bible na kata kata pi dan ban kla ka bamut bat nang tabji ban ai ya kata ka jaka yu men sim khut bahaba ha kerteng jong Jesus Christ abang ya rap ya pingi pen be no ini gi ksut bau blai ai thau ga donut ka bat thamai pi ba pin sak kamen nganong kan don ka purpose lu ba kata ka jing ban khia ka menor ki jing jai pi kin sa long pen ban kum ka jakayu bapila ban yarap igi beliau deitang ubriu ubal ayat ya ka menor ka ba jakom ka ba baki ba yo Jesus Christ deitang tau briu lani ka briu ki bala ban long impact igi compare la pim padam ya ka education ka ba he compare la pi trai kami berat compare pi dan hang nu ubelai ula ban pendan kami pi ba pin long compare ka nu snem pin ayat kani ring ong pi make no mata penlong no mata kasngi make no this day hak tim parang ko penlong no mata kasngi ka jingkut jingmut bapin no ka menor ban pediang yo Jesus Christ ka donut jong pin ban nget no mau pi wan ban pla ni rap pi ban pla kita ki pok ka ba haba piat pat ha jing ka ban menta ka tin jong blai na city hebru gol nang bakhat ko ban ong pi hadin ba pila lat lut kong nabakum ta manghiru habala ker ta wiar ringi daul o kisaki
kat ni tungin berat no dia ka jing penwet baro tu berat no kata ka jing penwet baro berat no ka menor berat no ka badang yai sak mentaru bat ya kata ka pop ka basyat sno hangi let's say yo dan di pop ki ba pimong dan ka donut pi kum lek pop pi sobo ble map shu kam long ta para bangan wong bat tungin ya pet tungin wong no bat ya kata ka pop tu tungin ya berat no ka jing penwet baro bat ya kata ka pop ka basyat sno hangi bat tungin ya pet da ka jing ya isya ya ka jing ya pet tong ya ka balabu akhmat jungi da ka ba khmi sya ujisu nong penlong da ka ba khmi syau jisu nong penlong bat unong penjanai ya ga jingat jungi uban amar kata ga jingkemen ya ka balabu hakmat jungi ulah syak ya ga ding pena udah iben ya ga jinglek ran badu syong ya ka kti kamon ka khat tu blai balai jisu la ban le kini ka ga jingim jokpi namar ulah ada balut gitu jing iben jokpi ulah ada ba gitu jing asya abuse jokpi ulah ada ba gitu jing jokpi ha ga ding pena usutan omla syu ban mudui omla syu jisu Kristus ulah ada balut kita am tak kata ulah mi pada kasih ka balai na marta usong ka ti ka man ka khat jong pa ulah ban yasat je ulah ban ai ka jingman wong tu berat no unong penlong usdang ka habdan ka jing penlong ya ka jingat jong fi bat ka jing penjanai ngar empat janai ngidang ya ringi sno auto jisu ngi pet au jisu Kristus bau nang penjanai na ka we ka jingat oh ya ro itrai para banget nadu bau pedim yang ka jingat jong akam sem sakut haju ngam ong bangam ur ngam kelan ngam ha ri usai pat namar asyanya ayu bangai bakatang khamsan kata ka jingat kat banang mi isngi ngadan ka jing ka menta roi ngai ro you try bau ai kita gi jing baga jinget jama kadang klanyu bang nang la ban yarap igi wei pat habang ya kendu jing habang lala ban solve the problem daga bor jong ban sim khut ngala ban ai ga jing kerman gi wei pat ngala ban yarap ya piru para bangai ka tu ga jing ja ka ban mensyua ka ba slow si ka ba tang e pi baro kam dei ban pen sakut pi ka dei bau blei un thau thamai pi ka dei ba pin long ban ubriu ni ka briu ki ba klan ban yo ban yarap igi wei lada khlam dan kan ono ga jingja ka ba sngosi ipi menor bun ki briu ngaram ipi ki sulong normal ki biang ba pi ipet yam ki briu ki ba biang ki bam dan kan ono teng ki sulong complacent ngabiang ki ndre ki briu ki balama jing habaki kran maki habaki la yo la lut na to habaki kran pi gidan ka bor sisa gidan ka bor man lift up ya fi namar gidan ka bor jong men sim khut tin jong blai kong balada tau mensim jong blai ula pen mi pat ya Jesus Kristus ni bayap mut Jesus Kristus la yap Lazarus la yap Lazarus lai saus ni haga jingta ula put le sega menor jong fi kala pen put ya fi han rai ngai tu fi habau tau mensim jong Jesus Kristus ula pen mi pat mensim jong blai ula pen mi pat ya Jesus Kristus ni bayap la dau dan mensim aku ya mat jong fi pen mi pat haga jingyap jong fi pen mi pat na hitegi jingle gi bayap jong fi unai pi ka jingkerman ka bakhra tewat ai ka menta ka jing jong ka menta ai bikin long ki mau jam the steps of faith ba pi pet show Jesus Christ na menta ka buram jong blai ya ro itrai da like da share ni ka video bang ada ngan bu you nambah ni bat pet hadu bakut bat sawan ni dan syayi ka yeng jing duai ni dan bat be no ikti min simbaman ba pinyo khiak no pinyo ka jingim ga batmai ho Jesus Christ na ka benta ka buram jong ngai bakshan da like da share da subscribe kitu ki bang pat subscribe na kerpat fi ba pin subscribe no pinyo penyayo ni jing hikai nam ni ba da share kan ni video kanang bagi wai badan ka jing ro let's say pimla ban yalap pimla ban ai men sim ki re ai kan ni video kan ka jing rap ki kan ka jing pelat ki ha ka kerteng jong Jesus Christ subhanahu nazat na ka benta ka buram ublai ukpa daga bor jong men sim khut khulai sibun